Hadir ka jingmi ki artli ki borsan shar haka hima langren kawe ka bakmi de ka borsan shar sim bat kawe pan ka borsan shar de ka management board na kalyang ka seng samla hima langren haka art pulai tarik mentau banai jemang kalalit banya kendu ya u executive member badai kmi ya ka ilaka u ba Pius Marwen halor ka jingdon kita ki borsan shar na kalyang president ka seng samla hima langren u ba PS lungdo habayo kran bakilat pathai khubor ulaya thu ba ka jingwan jungki banya kendu ya EM kadai namar ka jingdon ki artli ki borsan shar hapo ka hima kaba kalakta shikat dai ka hima barula ong balada ki don ki bor ban senshar artli kala ban wanra ka jingdu nong ka district council badru ya ka hima hi baro kawe namar kumba kalong menta daki don artli ki bor usim ulalong no kum unong senshar kli breu katba ya ki jingdon jing em jo ki hima la senshar no daka management board kalian jongi ka seng samla himlangrin lengkat bati di dikot jongi halor ke jing seo khia ke jongi ya ke jing don artli ki authority ki bor senshar hapok ke himalangrin kata kalong ka jing senshar sim bat ke jing senshar jo ka management board na kalian jongi ni keren ya kita kajat benreu tingi perkhat balada kajat benreu umdon su ka kendau ko siap umdon su ke jing don jm hapok ke hima tingi keren jat benreu sa ke eipat de halor kita ki nongrim ke jing seo khia ke jongi ngi wan e kendu nadu khat nyau terik jo benai besau ngi wan bu ya ka jing pen sngau khmat jong chief executive member tingi pen pau ke jing songu no kaliang jong i la sim khia wut bari la pha sha u em in charge jong ka ilakai ba Pius Marwen bat na kaliang jong ki la khot menta ngi ka seng sama pania kendu pen sngau ke jing jong i kum ki kun ki hajar bat ka ke jing ka bangi sngau kata adu kata kalong ba ngi sngau ba kani ke jing don artli ki authority pok ka himalang rin ke jong i ngi sngau ba kala kata adu kata nomor belai PE ka dis council ka sik schedule ka lapsu ka Indian constitution dan ha kata ri sensyar ha riti sensyar pa jong kari India ka dei nam taban yada ban kerpang nam ta kata ka hok long try man try jongi hang ne pok bejat beriu ke jongi den ri endang ila lap ya kan ki ba don pok ka hima jongi ngisau kendet pa ngisau lingo namar kumnu ki don artli ki authority tapi ka dis council ka juyo ya kata ka 1/8 share jong ki hima pok kari kasi te menta lada ka jinghe jong ka hima menta badla ka hima kala sudai tang usia mudai no tang usensyar kli brio kat bai ki jingdon jing em jong ka hima la sensyar no da ka management board te kemut ba haipat kata ka jing yo nong jong ka council dan hai kata ka revenue jong ka jat brio ke jong ngi tang yo ti kini kalong ka jing pendu ya ka hok long try man try jong ki kun ki hajar hang hepo ka jat beriu jongi ban ngi la bu ke jing keli hakmat jong officer hakmat jong iba Pius Marwen komi em in charge ba kahima lang rin kahe kidon daki spa atli ki sinong te nri kumbanga batay pi kalong ba kata ka jing don artli ke authority kalong ba usim unlong tang unong sesar kli beriu bat ka management board ka sesar ka properties kamut balada ka management board ka sesar ka properties kamu ke jingdu nong gadai jong kam dai tang ke jong i kun ki aja gadai jong ka council ru nor blai ka 1/8 share kamut bah jakapan yo ka council point option no tikum kita sakawai ru ila pen sengau council ba kidai ban simki ha be de bekani bat nakaliang jong kiru kila persang hi ban yet binia bat ban bishar ha be de bekani bikin examine pha bat kila ong hi bakin sa simki ha be de bekani bat ngingat scam pa nakaliang jong council ru kan sale ke ke balong nam ta ka interest jong ki kun ki hajar hapok kejat benriu bat kumjuru hapok jong ka himalang rin jong pi ha be de bat kini ki jing INOC ki traders mo kita ki nong khayi lagi de ki exporter la de ki nuki nong khayi hapok ka dong ka than jongi nilap ni syam ba kejing INOC ketika management board tiga mumut pakai hima kam don ni issue ke ketika management board kahima kam don ni issue de takadaw ibu kejing keli akmat jong council ba hatu ya ketika 1/8 share kas council kayo na usim kayo na kahima lani kayo na po ka management board de na kalian jong council kamla ban jubab ya kata ki ong ba ki haban bishar suai kan ni nomor ba ki 4 la ban jubab mentai kata de kalong ka ege jingdu nong du kata nam ta gajat benriu jongi nem hatu kalong em kat kum kariti sensyar jong gajat benriu jongi bandon artli ki authority hapo ki hima hapo kari hasi tingi setengah ban yo ke jubab naki kalong ba ki hima hapo kari hasi la hapo ke jing kemi ke jing pet jong ka council leng ba ka 6 schedule ka bomut ba kalong bian la don kum kata ka la don kum kita ki authority artli hapo ke hima namar ba kum ba
pi kumbang ngalap pensai meni kalong ba don artli ki bor sensar kata kalong sensar sim pat sensar ke management board tina kaliang jong ka council ru kelap penpau bat kelap pensngau ba nakaliang jong ki kim don jingtip ru em HBD bekania tina kaliang jong ikum ka seng samlah himalang rin rengkat bat ki kun ki hajar ngin sa persang kat pala ban wanra ki ban pensai bat ban pensotu ya ki kun ki hajar HBD bekani ke jing sakta jongi ya ka hok long trai man trai pat sakawei ngin sa aiswa kita ki jing po syawi paim pensai HBD bat kani ke jing bomhun jongi kum ki kun ki hajar bat ke jing lap jongi kum ka seng samla himalang rin ya ke jing don artli ki bor sensar hapo ke hima ke jing tko bat kalap ya ke jing don kata ka artli ki authority hapo ke hima rei kesul kamle ai ngin ong sukum do namar ba ngilat step ba ka council kadai ka kli bor sensar hang hapo ke jat pendri jongi kadai ka wei na kita ki klik bor sensar ki balong ki badon bor hadu kata ban pe kendau ka siap ban pe ki jingdon jing am hapo ka jat pendriu jingdon jing am hapo ki hima tele la kim le ai kamut ba kim patep kan ka ai ka siksedel ka ai ka council kamut kim don kin ka jingkit klik nam ta la ka jong ka jat pendriu nam ta ki kun ki hajar nam ta ka man ong kim don kin kata ka jing seo kia nam ta kata ka hok long try man try jong ka jat pendriu ka jongi kasenjam ka bangin sa sim hi ka long ba ngihap hi ban penti kena nam ta ka jing sengan ka hok long try man try hapo ka jat pendriu kham tam e kerpang ya ki kun ki hajar hapo ka himalang ri ong ka basisok ngim ong ban ong ka bom sisok ro ngim ong namar ba nakaliang jongki kum ka department kila yale hi ban simkhia ban pensai ban kedau ki lenti ki bangi hap kumno ban yat te tangkata hi te ban ong season ya kenduk ban long no ka basisok te le se ka long ka ba e te henry ngingat skamba nang ni sakmat min sayo ban khet yo ka so jing petikna nakaliang jong yamin charge ki ong ba kinsa budin HBD bekni ki jingdon artli kita ki authority hapo ka himalang rin balada ki lap ki syam sisa balada don sya kata ka jingdon artli ki authority ka bor sensar po ka himalang rin kamut ba kimban si ki hap ban sim action ya kita ki badon kiti ban divide ya kata ka authority